Kum shi bynta ban ym sep ei ki tin ki nar kiba la jot, ki bym long shuh ban pyndonkam, uwei u rangbah uba la kham noh ka rta, uba na ka shnong Ksehkohlong, West Khasi Hills District, u la mih ban lum ban lang ïa ki da kaba pynshlur ruh ïa ki khynnah, kumjuh ruh ïa kiba la heh la san ba kin lum kin lang ïa ki tin ki nar kiba la jot, ki bym long shuh ban pyndonkam, bad ynda la bun un sa ïoh ban wan thied ma u. Kane ka kam thied tin jot ka dei kawei ka kam kaba lah ban kamai jakpoh, ha kaba kiba bun kim da kham ñiewkor bha ïa ka. Hynrei haba ïakren bad une u rangbah, u la ong ba hadien ba u la wan phai na ka jingtrei kaba ma u u ju ïoh ban leit trei man la ka sngi, ban ïa kaba pynlut kai ïa ka por lane ban shangkai shane shatai khlem don jingmih ei ei, kumta u la kut jingmut noh ban shu leit thied tin jot noh wat la ka long tang hapoh shnong ruh. Ïa mynta u la ïathuh ba u la ïoh ban leit thied tin jot tang napoh shnong. Hynrei na kiwei pat ki shnong kiba marjan, lada ki la phone ïa u, u ïoh ban leit ban thied haba ki la ïoh ban kynshew shibun. Haba ïakren bad une u rangbah, u la ong ruh ha kaba ïadei bad kane ka kam thied tin jot, u ïoh jingmyntoi shibun, wat la ka long ka jingmih kaba tang malu mala ruh, hynrei ka la ïoh jingmyntoi shibun na ka bynta jong u. Tang poh Ksehkohlong. Te ka mut ym don por ban leit sha iwei iwei ki shnong ba jngai. Ba duk te long hap ban trei katba ïoh kam mo, ban ïoh khaw, ban ïoh ja. Sa. Te ynda la dap nangne phi leit die shano kine ki tin jot? Sha Nongstoiñ mo. Te phi la ïoh shi byrni ar byrni ne phi ap da la ïoh bun ka tin jot bad phi sa leit die ne kumno? La dap shi jip. Te nga ïohi ki don khleh bad nar bad tin, phi ha la ka jong ka dor ne kumno kine? U tin katno phi shim na ki shnong? 10 tyngka 1 kilo. U nar pat de? 15 tyngka 1 kilo. Te kiba bun te phi nga ïohi ki briew ki kheiñ poh bha ïa kane ka kam, hynrei phi pat phi la long ka nuksa ïa kiwei. Nga ïohi bun ki briew ba ïa ki tin jot kiba bun bha, hynrei ki la shu bret, ki la shu pynsep ei kai, hynrei nga ïohi ba lyngba ka jingdon jong phi ki khynnah ki la lum ki la lang. Ka mut la long shi bynta kein ïa kine ki tin ba la jot ban ïoh ban pyndonkam pat ïa ki ba phi leit die sha ki karkhana ba kin ïoh ban reuse pat ïa kine mo. Te kane ka la dei ka nuksa kaba bha kaba ma phi rangbah ba phi la leh khnang ba kiwei kin ïoh ban bud ba ka long shi bynta na ka bynta ban kamai, la ka long ka jingïoh kaba rit ruh. Te khublei shibun mo rangbah mo. To.